balai usha bantau yakini ki kherub lene kini cherubim hendai bantau dor uklemsha ngine peje ka Bible kumno ko ong te balai phathau ka tabernacle bat ka cherubim hatu ke cherubim kamdai ka dur ngine puli hangni ha Exodus lomnong ka ba arpusan khot ka ba khat pra khana bangin chotho naman ba ublai ula hukum ya Moses bantau yakini ki cherubim lene kini kherub bat ula ong hangni bat mentau artli ki kherub daga ksiar daga pasyok tali mentau yaki naki boro ar ki tedu jong kata ka jing tapi senei te kane kadai kata ka senduk ya ka ba ublai ula hukum ha Moses bantau bat ula hukum ru bantau yakini ki kherub dan yakini ki cherubim ha kane ka jing tap jong kane ka senduk bat ublai ula hukum bantau hendrei om tang yakini ki kherub ya ka ba ublai ula hukum ya ki we ru ya ka